Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khublei phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ka sarkar Sikkim kala penti kana bahadu shphongut ki briu kilayam ha ka jingwan poi kansan ka umsau ha ka wa tista bar phrapu arngut ki briu ki dang ja ngai. Kani ka jingshlei kala jahne ka step adin ka jingther kansan ulap ba lapsan hinen kamit ha ki benta ba shatei jong ka Sikkim. Ka sarkar ka pentim bagi shphongut ki bayam ki de ki riupat ba laya thuru ba palat lai hajar ngut ki nong shangkai perthei ki la sakut hakeleng ki benta jong ka jilla. Ka sarkar ka pentim bahadu khat south li ki jingking ki latwa na gani ka jingshlei bar khandai tli na preng jong ki de ki blakmi da ka border roads organization BRO kat basan tli ki de ki bakmi ka sarkar jilla. Hadu arfn riungut ki briu ki lawan poi shaki hospital Hachungthang, Kabahab Hamangan District, Bad Dikchu, Singtham, Kibahab Hapo Gangtok District, Lembat Karangpo, Kabahab Hapo Kapagyong District. Kasorkar Jilla Kelapan hadu lai perton ki kinhun ka National Disaster Response Force NDRF banwan yarap lem ye ka jilla bad ye ka wei ka kinhun NDRF kabladon lupa Harangpo Bad Singtam. La pentip ba kasorkar pdeng kala ai ya ka jingmenjur ban pha ya kini ki kinhun. Kasorkar jila klabu haduk hat pratli ki relief camp Hasingtam Rangpo Dikchu bat Ardashgon ki balamat ya ka jing shakta ka bajur hagane ka jing shlei